Kubor nakaslem jong unongsan hima. Satang arbnai kenti baka jalla kandake ya kajing dap san peusnam kajing yo jalla bapura nakaliang upresiden keseng Hanyu Trep Youth Council HYC Sengkemi uba Robert John Karjarin ulong balada ka sorkar India bat sorkar jalla kimpat penurlong ya kajing dawa jong keseng kum kajing penbaitno ya uput usam bat ka innerline permit kingdom like ya benta hak program pala penlong daka sorkar ka kerta ka basan hosnem ada kenyu briu kam desu ka kerta ka padang kelung kena kala di ka kerta ka ba lai perkat padang kala biang ka riong garniat bat dang ken kelung kala ban ka haban di ka kerta ka ba ni haban yu iya sibun ki jingpa kumju uru iya ka jala ka jongi ni kong kumbu nong song sinom jong ka jala ka sngo ban ong ba habang ipaidin siya ka history jong ka jing yaki ban yo hill state jong ka jep bendru ka jongi ha ka jing trilang bat ki wi ki jep bendru yumla ban len ba ki ai men sim si ka dei ya ngi bat ngai scam ba kin ai men sim ru ya ka teng ka ban sakhat ka sacrifice ka commitment ka jing len lade ka jing ya khun kitu ki dap senrang ki ru rang ba ha to por ka ai men sibi ka pateng ka bamanta bat ngingit scam ba kanang ye kersoy ka men sibi diri kanang ye kersoy ka men sibi klik ye ka pateng ban sakharu aga chalak jomi tiladangin shim kala habandi ka jingle kamen om tang ye jam ru nyo trip jomi ri ka jalahi berkoi na beli ka jingdap sang posndem lada de ubri uru ni pedlong ye sibun ki jingle kamen isinong ki balang ki school ki seng ki per kunju ru ya jala adangin sim uso banong ba ni happen ya recommend da baro umdei tang ke jala ri da baro ki khot jong ke jala na du seng balang ki dor bat rairi ki political party ki sinong ki thau ti haba phaidin pat syaka jinglong ke jingmam jong ke jala kini san posnem kalau ke ke ba pen pangnut kalau ke ba penduk mensim yang ni baron nakong do upur sam po tali kisnem ke layat sibun ki mensim ba kordor ki la do no sibun ki briu ki la syatit syabom kaying kisem ju ki briu ki la sya thombor bat kalau don ru gajing syabe senong akan mau yiki briu na blok buat kapan pet asasnya macam tekani gajing bom padon yo lojong uput usam bat kena wat hadin gajing kenjo syak san posnem kadi ke ba penduk mensim bat ni habban ben ni habban keno ya kasokar makhlia omdei tang ni hani MDM ta ri ya baro ki sorkar ki bladap ni habban keno ru ya kasokar sam kebom sim kialang banyak penbet yuni put sambat kam tambe ni hapan ben ni hab keno ya sorkar India mau beli ke kum ke artikel ke balai ke fransai bahabai ya kino hijela dia ban ailang angkat beruput usam kam judon kata ka jela ka baklemput dan ri san ko tu likisnem ni layat ni klam sim layo yo tau uput usam dan ri kat nang mi ismi ki nang ki ya len yo i baklanang sniu kani ka kam abi beruput usam menin ni poi halampi mentek ya visit jong arut ki menteri rang ba ni mla badlen ba ka dki ke bobha ka dki ke barok ni ya pediang dan ni welcome ya ka visit kanang ba kan ai mensim ya ki beru ki basa ki border area ada ila penpej kam desu kata ka jing yami padong hapeding ki trairi muluk jong ka jala makhlia la bar ki trairi muluk ke jala asal kalau dia pedang kita ini try muluk ke celam khlia bar ki poiwer poi hap kini pali apo langpi daki sausan hajar ki khasi kimi berkunjuru ar hajar ai kini pali timur teka ai ke bapen sngo bitar ni khendiat kelomba menta kasam ke penkam dau poiwer ban tam lani ban kurup yo pur usam jawi teka ni ji isra yo pur usam kelapan ban ya kini ki area kum ki hotspot ane ki jaka man pensiong pensa ki poi hap menta ki nepali kum ba itu ki la klain ma bor karoi ka par ko kala sakta
mensim bu kodor la jot tinggi kwa ban yo balada kumno haswa ba sarkar makhlia kan celebrate ya tak jindap sant posnem wat ada melak ban pendek ya barok ki kara atli sektor ban pendek yo pur usam kumno prak nai tli sektor la do pendek kena kedang jo keseng la dawa nak por sak por balada kadon gaji nge pendek amdi ban siu pendek tang ban ong wa pendek nak pendek kenang ban yo celebrate sant posnem kaji nge pendek kadi menlong ke bajanai kadi gaji nge pendek kadi menlong da kaji nge hunlang kadi gaji yang menlang da barok nginom la ban len ba kidol kam ya kidol basnong kidol barhima kidol skonsel ban ya dol ketilang akan gaji nge pendek put mau beli lada pi ya kini syarut kini lada kim sung mencur ya tak gaji nge pendek bergejala kila ban syakut kila ban penmi penban ba kani kamlong ti kamdan kata ka final settlement lani kata ka jinga penbet ka bakado apa ding bat kami khaliat asam tinggi kimit ti ba kandon kata ka jinga da ka pura ka baar ka ba bat ka ba sungsi kalong ba la penbet nadu basdang hi jong ka jalang khaliat kat kanai spa nyoku a keladon ka jing dawa LP nadu ki por keladon ru wat ki resolution ki banado tu ki por ado jo kapten beliau sang ma bat ki we kila keren sepang kata ka jing yada ya ka jet ndriu trairi muluk ka po mekhlia dak bo pentri kam ya ki anya dari kum ka LP bat ki we dan resan post na mata kata ka jing persyang jo ka sarkar jala ban yada ya ka jet ndriu trairi muluk dan ba ta ki an kum ka LP ba ka we ru ngim sem pat lala ban penulo pet ha ka story kalau nadu ka jing stang jo ka mekhlia resan post na mata sem lala hot ni song comment baka ki rup hungut ki mede awak jaka khandai ki pas ya ka LP resolution dan re hadu untang nyim yo ba sarkar India ka burom ya kata ka sarkar India ka burom ya ka Manipur ka menteri kam ya ka LP re hadu untang nyim pat semloi bah mekhlia rundon kidon gatu ke MRSA amendment ro hadu untang nyim yo bo governor ula soy ya kan adon gatu MRSA bagi senano do arajar khandriu nyim yo ba kladon na jing sya kata ka jing menteri kam purawat yang tu ka andro kita ki entry na exit point ke state government high court ki ong ba kadai tang ka covid center kam dei ke jing check ya ka jing rung ke jing bi poi wer poi hap kadai tang ka facilitation center ka ban yarap e ki brio kumno bakin room sa ka chala bakin le ta ki chaka jimo kai ber ki phapet yang atrat tourism department tikani ke ba pen do jing karben si kadai ya hakan dia jing arki sang posnem lalor kata ya jing penrum ban ya jing dawa ban penrum ketil kasih karnet ko opera ru kade ke jing angnot ke bala slem ri kamsem la urlo ka jing aibor ke dor patrairi da ka bapan klan ya sing schedule to ade ke jing terang ka jing dawa ka jing ki na ka por ya ka ba hadu mentang yim sim yo i bakan don kan do serious adem na state government lan na ka union government ngin keren watang ye isu ibarat kum isu temotor iba haban suwen tang ye ki poiwir ki basyong bian haka government property ru niyo i baka jawat ka karoi ka pa samposna madu mta kan long ka jingbit la ngin keren ba watang ki district headquarter kum ga makorat ngimdan ye ka propo connectivity ka badi ketudin ada pinpet ya baro ki district ka po kasi jente hil ki la connect da ketulin kadi tangka distrik Mokorat ke bakanet sanang stone ke diga surah ka bomdan su ka weiru ka surah karam surah kendau sudah ada pinpet na Mokorat sa shalom ru surah ka belum red bat ka basniu kesan hosnem ngilakan jo karoi ka par ngiyoi hadin san hosnem ngimpat dan itai an ke mansuya datang inorep tang itai minimum support price MSP kinong belas kahok kajongi halor kendo ke siap lada gi keren naju ke jing menteri kam ya conservation of forest act hadu ke jing menteri kam ya KMMDR act menta bat wabun nim semyo iba kadon kata ka jing tresitom jong kinong mikmat ke jongi hakini ki por ki ada khot ki don katu ka ne ki nong yalam jong ka jam ru ke jongi ke bangin nong la ban len ngi habanai kumli jong matel majau jong ba hoping bat ki we ki la persian hi la ibu kum la se bawan ra kum kamel khria lam transfer ka jeng wan ra ye ki we ki anyim la badlen ya reservation policy ni hab ban ya ro ye tu ki
ya gitu ki kam ki bakilale rela dan ini keren kelum lang su generalize su Kenya average ngahi ngasiem ba ke swasi ke ba ka performance jong ka sarkar ma khlia hakini san posnem ka di below average pada ngine ya hakajing ya aimak kadang fail 4 yo hero tang lai 4% ane lai 1%. Di habangi fail, habangi sa kelas. Ngim semlayo ia kata kajing mentoy hai ubun kilian dak aipat ngin celebrate. Saya don saya kena ba fail. Anda layo kata ka result ba fail ushat ko kemen ule sobat. Ti uni di udak jingkeli yang ni kum keseng ya kipat ba jong kajela. Badak sorkar bahabang ilajan feel habaro kilim habak performance ke jongi ke di below average tidak kai kata kajing pen kemen ni ngamyo i bakan don kan ono kajing kemen lai no kum ong pi ga mekhle lan tapsak mekhle job social policy berkato kan ni ki development pek sampusna mentang haka jala ayu hari India bahadir san posdem ngin padio tang kawai ka state university la jong tang kawai state university rum padon haka jala ka ba ka shlong ha ki por ba menchua ka de ka additional house kaktin bari kum kan ni pali kala da berung ha ka schedule kiktin ba khamrit kum ka bodo bat kaktin meitei tin Manipur ada penpet yang number nang bon mangi kila ada perumah ke schedule ti bali par ka jongi kamro ti kini ki ba pen sanot ki ba pen pangnot ki ba ngim sngo ban ong ba ngi hapan le kemen tenat kadau wat la ka sa stang sipanai I dawa nak sarkar India bar kum juru nak sarkar jela ba kumno so ba ban ai ya kata ka khubor ane subaban ayah ta ka jingkwa jong ki ba kanang ba ki ba kin don at least arne lai tili ki graw ba na okay long kat balong ngin yelit celebrate san posna kumlo ka LP la de banyo kumlo pu sam la ngim la barok khat artli ki area da se khandai spol la de ban la khtin khasi la de ban rum ajing shali ka LP ka khtin khasi ka them motor kini ki kam ki ba shimenit la da mon ka sarkar India la de ple kata motor ada kamon ke sarkar meklia kala ban wentang yang tu ke status quo order jo ka hikut lala ban sedap dia eviction proses tinggi supan omba ladak sarkar meklia ba sarkar India kakwa ban celebrate dia ta jing dap sang posnem pan urlong ka tu ne ki isu ibang ni kum ka jam reu ni kum ka chala nila don kame bat lada kila ban le ta ka so ban ong ba ngirung in snok tilang ban celebrate tenre lada tang ya kini kikam phim pat la ban le thrai ka than nangi ban set ban de celebrate ka than nangi ban pau lat no tang kawai na ka le ka seng kum ka dak bangi burom ya itu ki riu ya khun hill state ya tu ki beru ki balalen na de nam ta ka ban penyo ya ne ga jala ni na ka le ka seng gin sa le la ka jong ka burom nam ta ka jong ki le se tang da ka seng lanil da se dak bis no ketilang pat kuai andai la dak kalong kum ni kum bakalong mata ngem yo I bakan don kano ka result habaro kikam omban se na kalian kaseng ni habban ngino mes no ketilang bar kasarkar nakhlia bar celebrate ya kana jindap sang pros nem hari na kalian kaseng pan kum ka burom itu ki hill state warrior ki hill state fighter ki bala len na de am ta pan yo ni ke celak na kalian kaseng minsa le la ka jong ka burom ta ki popun ki jong ba oping pemkuai dua beli coba bibi nundor jom ki coba Stanling itu ki sipai hill state apa west kasih katu ke black flag demo apa wawan in ki kaindara kan di watang ki parasno pertau ki jongi kini guru temben ki ko khana ta jing sha kem ki jong ki sarkar sam ta ka jing sha than ki jong ki ban wan nam ta ki program hill state ta volunteer hill state ngan jer than kan long bit je ki bobon rei ngitip baka sacrifice jong kitu ki jong ka tu ko pateng ka jing khun jong kitu ki rong ba kan thei bat senra ka tu ko por kala de ka jing pen dau ka jing pen ngiu ya ka sela ka jongi pat nak liang ka seng wat langam la ban jer ka ten oi po oi len ba kan ni ko bo jong ping ai ko beli ki baro ya ka sacrifice jong ki bat
ni kwa ban ong ba ka jinglen na di ke jongki ka ai man sim ya ka pateng ka pamenta kan sanang ai man sim ya ka pateng ban sakha bat ngi na kalian kaseng nginom kelet nginom lendet no ya ai ka sacrifice ka bamaki ki la the ka sep ka snam ba ka jing sha shitom ke jongki ka tarha ka jongki ka ying bendi ka jing mat jongki ya ki lathi bat kui ki dei ki maumer ki bala kentiu ya ka chala ka jongi hakane ka portion ka bala mata ti nakalian jongi sen buat langam pala ban disclose ki je program ki bangin le nang ta ban penun burom ya kini ki hill state fighter han ringin sale hi kanu kadak kum kadak jong jin burom ya kini ki